Kani kalong ka jingpan bana, ya baro kitraja ka hasil enter ka surak wa umba, kata nadu ka surak PWD, mau diang kabadan salendet jong ka new assembly building, syadu jaka teliat mau, lani ka stone crusher. Banwannya kendu iginong kit kam snong jong ka dorbar snong mau kasyang. Hak sitarik wa agos arjar arfsan kabade ka singithok dieng, hakapor sifau baji mastep, ha office jong ka dong mau diang. Lakarpat ya barok kitraja ka, kumbala kadeo haneng bapin sngobha, ban simkia ban poi khanang hakate kasngi bat hakapor kabalabu. Ya ka jingtip bakamnia, sngobha ban phone hakini ki number harum. Bakti kharkngor rang ba snong, khandai lai nriu, khandai lai san arnot. Ba W khan secretary, khandai lai nriu ar, khandai nyau, wei lai nyau. Ba W nong klau, rang ba dong. Pra ar san khandai pra khandai nyau not nriu. Kani kalong katkum ka jing patip, no ba W khan secretary dorbas nong mau kasyang.